Ki 19 tylli ki masi ki la kyllon ïap hynnin ka janmiet jong ka 8 tarik u Naitung, katba ki dang muja ka bam phlang ha kawei na ki jaka jong ka shnong Mawlyngkhar, kaba dang hap hapoh u pud u sam jong ka West Khasi Hills District. Katkum ka tyllong khubor ba la ïoh lum na ki paidbah nongshong shnong jong katei ka thaiñ, la ong ba katei ka jingïap jong ki masi ka dei na ka daw jong ka jingpom u pyrthat kaba la jia ha ka sngi Thohdieng jong ka taïew ha ka por 3 baje eiei janmiet. Shuh shuh la ong ruh ba kitei ki masi ki dei jong lai ngut ki briew na katei ka shnong, bad 15 tylli ki dei jong u Bah Khwer Nongphut, lai tylli jong u Bah Kben Nongbri, bad kawei jong u Bah Besterding Kharsyntiew. Katei ka jingïap noh ki masi ka la wanrah ka jingduhnong kaba khraw ïa ki trai kiba ri ïa kitei ki masi, namar la antad ba kawei kawei ka masi ka shong dor kumba 40,000 tyngka, bad ka jingduhnong na katei ka jingjia ka la kot la kumno kumno sha ka 7,60,000 tyngka. Ki trai jong kitei ki masi ki la dap da ka jingsngewsih kaba khraw halor katei ka jingjia ba la wan lyngshop da ki bor mariang, bad ki la kyrpad ruh ïa ki bor kiba halor ba kin thaw lad lem kumno ban ïarap ïa ki, namar ka jingduhnong ka long kaba shyrkhei ïa ki.